Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe nok menta. Ki nong elam ki Hamas ki thu badon wei na ki start an jok ke perthai u badang le chengo ya ka wei gelong ying hakasa ulayap no ha ki jing terbom jong gari Israel hanong ba jong ke kasa ha kemit jong ke sngi hat majai bat baro ki badon ha ka tai gelong ying ki layap ulut koj u sahik aldashan udai banlek pai chai ro kabadai kari kabau shong sa hanrei ulayap no ha ka tai ki jing sha terbom om shem liyo jing tip ka bavania hanrei layathu baki don lai peungut ha ka tai ki jing bat baro ki layap lun ha ka juk opor ki noi lam Hamas ki kam ba ki jing terbom jong kari Israel kala penyap no ya ki bahaying hasim jong hedu ki cipai Hamas Muhammad Dif ha ka tai ki jing terbom ke Israel ukpa jong u layap no ashen men jong u bat arngut ki bahayang sem ki bahajan ha kanong ba Khan Yunis kat hadu menta om shem latip setia syai bau don udif lau dang im ne ulayap ong ka kubor jong ki erang Hamas ki wei pat ki kubor ki thu ba kaling sun jong ka Amerika kalahir khendeu menta kasngi ha ka kat ling sun newatim kabadon Syatai jong geri Israel bat katai kadai kabakit ya kitiar siat paper na kebenta ban penbiang ya kijing don kam jong kisipa Israel na kaliang menteri jong ke sarkar Israel upapet ya ke national security Itamar Ben Gvir ula pentik kena menta kasngi ba kajing hertma ya kasa katik kena bha bat uye thuru ba kinong shnong jong ka sedrot kinyo da kisuloi kibakin ya dai lade nang nei sekman nakaliang ka Israel kala pentip menta kesngi bakal shimti pura ya kejing sensyar haki penta jong ke kasa